khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka 15 tarik Ïaïong 2024, ka State Youth Wings KHNAM, ha ka jingïalam u Working President CEC u Bah Thomas Passah, ka la leit ïakynduh ïa u Deputy Director jong ka NEIGRIHMS u Pawan Deep halor ka jingïoh kontrak uwei u bar jylla ha kawei na ki tnat treikam ba don ha NEIGRIHMS Hospital, ha kaba une u bar jylla u la thmu ruh ban weng kam ïa kiba la trei la katto katne snem ruh kiba dei ki Khasi. Na ka liang u Bah Thomas Passah u la ong ba ka seng kan sa pyntip ha u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ba un phah noh ka shithi na ka District Council sha u Deputy Director ka NEIGRIHMS ba ym lah ban ai trading license katkum ka aiñ ka Trading by Non-Tribal 1954. Na ka liang ka seng ka la ong ba kan bud dien ïa kane bad lada lap ba na ka liang ka NEIGRIHMS ruh ka leh shiliang khmat, ka seng kan sa shim ïa ki sienjam kiba donkam bad lada ka KHADC ka ai trading license ïa une u bar jylla, ka seng ka la maham ba kan sa leit khang noh ïa ka Trade Department hapoh KHADC. Na mynta ka sngi wan ïakynduh ma ngi ïa u Deputy Director jong kane ka NEIGRIHMS. Daw ba pynlong ngi ba wan ïakynduh ka dei ba halor ka jingïoh jingtip ka jong ngi ba ka don uwei ka kontrak hangne, ha kaba dei bad kine ki laundry kontrak. U ïoh uta u bar jylla, u Singhania, u ïoh ïa kane kontrak hem ka trade license. Bad ka don ruh ka jingthmu jong une u dkhar u ban beh noh ïa wat i Khasi kiba trei lypa. Te na ka liang jong ngi, ngi la wan ujor ïa kane sha u Deputy Director. Bad ngi la ong hi ba khlem ka trade license, katkum ka aiñ ka 954, ym lah ban ai kontrak ïa kine ki dkhar. Te na ka liang jong u Deputy Director u la ong lada um wanrah ïa ka trade license hapoh ka por ba la buh, dei ka ar bnai. Namar ba haba u ïoh ïa kane ka kontrak, kata ka kamram jong une u dkhar pat ban leit sha council ban pan ïa ka trade license. Bad lada u ïoh trade license u hap ban submit hangne. Te na ka liang ka jong ngi, da kaba shai bha ngi kren bad ngan sa phah ruh ka jingtip sha CEM jong ka KHADC ba une uba kyrteng u Singhania u ban sa wan pan ïa kata ka trade license hapoh KHADC, ym dei ban ai. Ym dei ban ai da lei lei ruh, namar lada ai kan paw ba ka District Council ka pynkheiñ ïa ka Trading by Non-Tribal Regulation 1954. Te lada ka District Council ka pynkheiñ ïa ka aiñ kaba kai ka bat, te nga kam don jingmut ïa kine ki briew ba kin don hapoh ka District Council ruh. Na ka liang ka jong ngin bud dien ïa kane bad une u bar jylla u dei ban duh ïa kane kontrak bad ki dang bun Khasi kiba trei kane ka kam, ai kin ïoh ma ki. Bad kaba ar pat, ngin ym shah ban weng ïa ki Khasi kiba la trei lypa ha kane ka kam. Namar katkum ka jingtip ka jong ngi u mut ban beh noh ïa ki Khasi ban thep da kita ki dkhar. Kane ka long kaba mih hap, ha ri la jong ka dei Khasi ym ïoh bylla un leit shaei. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ong ïa u Director ruh ba ngin bud dien ïa kane. Wat lada ngi lap ba na ka liang ka NEIGRIHMS ruh ka don ka jingleh shiliang khmat, ka don ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon jong ka aiñ, ngin sa shim ïa ki sienjam kiba donkam. Ba lada ngi lap ba ka KHADC ka ai ka trade license, nga tharai ngin hap leit ban khang noh ka Trade Department hapoh ka KHADC. Ym don jingmut re ba kan plie kane ka Trade Department. Te ngin ap khmih lynti ïa kaba bha hi bad kumba nga ong mynne, ngin sa phah ïa ka jingtip sha u CEM jong ka KHADC halor kane. Nga jong ngi ngin sa pyntip sha i Bah Pynïaid, CEM jong KHADC, bad ngin kyrpad ïa i CEM ba mardor hi in phah noh ka shithi napoh ka District Council shapoh u Deputy Director Admin jong ka NEIGRIHMS ban thoh shai kdar ba uta u briew uba kyrteng Singhania ngin ym lah ban ai trade license da lei lei ruh namar katkum ka kyndon aiñ jong ka Trading by Non-Tribal 1954 ka para kaba 3A, lada la don ki Khasi ngim lah ban ai trade license ïa ki dkhar. Dei ban pyntip shapoh ka NEIGRIHMS khnang ba ngin ym donkam ban pynsat ïa ka ar bnai ban ap ïa kata ka trade license jong uta u dkhar. Mardor ïa ka NEIGRIHMS kan cancel noh ïa ka kontrak ka jong u bad ai kin ïoh da ki Khasi bad ai kin trei da ki Khasi. Nga copy lang sha ngi ka shithi. Ngin sa, ïa kane ka shithi ngin sa thoh shapoh ka District Council, ngin sa ai copy lang shane ruh tang ba kin tip. Kaba kham kongsan ka long ba ka KHADC ka dei ban thoh sha NEIGRIHMS ban ong shai kdar ba ha kaba ïadei bad ka kontrak ba la ïoh uta u briew ba kyrteng Singhania, ka District Council kan ym lah ban ai ïa ka trade license sha une u briew katkum ki kyndon aiñ jong ka Trading by Non-Tribal 1954. Ka shai beit kdar kein. Te khnang ba nangne napoh NEIGRIHMS ruh kin ong ba, oh, haba um ïoh ïa kata ka trade license, kaba ma ngi cancel noh ïa kane ka kontrak, ai ngin ai noh sha ki Khasi. Ïa kata ba ngi kwah ban, ka ban shai bha kein. U ïoh ïa kane ka kontrak ha briew bad ka laundry. Ma. Te u dang shu ïoh mynta hi, un sdang naduh ka 1 tarik jong u bnai u ban wan. Te ha ka jingshisha kane ka kam don ki Khasi kiba bat mynshuwa, kiba nongtrei u Khasi. Te mynta ka don ka jingthmu ban weng noh ïa kine ki Khasi ban thep da kita ki dkhar pat de, kiba nabar. Te kane kaba na ka liang jong ngi ngim ailad da lei lei ruh.